por kerwo cek sarkar ba kumba hipat ba kila tip baka hito hi ka yang scam bandawa ban review no reservation policy hendri ka basung pelapat kani ka sarkar dang menen ka pa ya kani state office ka jongi ka letter dated Shillong ar tarik Mei 2000 ka ban khot yang ni ban ya keren ya kata ka reservation rostar ni ne kalian ka jongi ni dinai but intre ban lai nomor ba ka hi ba kaseng ka yang ha panong rem ba in yang scam bet bandawa ban review la ya reservation policy wat nom pembet yang ni ki khun samla ka beri nyau trap nomor ba ki pat ba jong kari si ka beri nyau trap kumba bun balang ki menjur ban review no ya reservation policy hendrai kani ka sarkar ka kwa ban le ka delay taktik ka thungru di kita ki ban head yo committee ka Dr. Amperin ka blak krenteng ru mencuaya kata ka state reservation policy ho ar hajar khatra but mention snem kumju shaban wan kani ka election but kumju ru hima sangplen ukren je katu hi ba dai ban review ba dai ban penbe tementa haba kitu hi ki song hunto hatu ngindang sania kum hitu ki jebri hatu ngin sania kani ka sarkar balik ingin repeat yang ia kani kaju kumbahu ar-hajar khatlai hangi dawai ILP ki wan rak mana ka tenancy kani kalong kai ban kalian ka sarkar ka pen ban wan kata ka delay taktik hendri la ka kwa shisha ban pembe dan khot ya ka VPP ban ya keren ya ka reservation policy kata ka dai kelenti pin khot yang ki seng bahlang ngim dai mangi ban sana ka an dai kinong ya sat an dai ki tai ki legislator ki bangila de tabot ngila de penjab ki dai kita ka pin kholle yu yangi pin shupen sngau nomar bangi tip shai ka ai ka jing bitu jong sarkar MDA men kan ni dong shen por bi khot yangi halor kata man pembe ka visual of understanding how lor produsam pi klem khot banya kren henry pi suang bi pi pule bi ngila de pi kata me menjor de hakani ru ngila su bakani ka de kai pot ba pin ai ka report hapo ka san singi ban pentrai kami ka star system ngan suang tas kenten pila ban pembe yangi sisen henry pimla ban pembe yangi bonsen kata ngi kren bet pasai tetang ini kerwa ni nak kalian jong hitung ni nam lek ban ngen pen be ngi kenturu ya bar khot ki besar khot subha wat num lek to lap namar ba kambahara kani ka de ka yap ka im jong ka rib ka de pen rio namar ka pateng ka jongi ndere jonglo tangi ta pleshi bon im slam ko bring nyo trap im slam ki kon samlan ko bring nyo trap bat ko we ngakwa jong ba balain sa tangan tangi ba arden ki deiru ki benta jong ki khon ki jong ki ban mi na sham madan lada phila bi ki MLA jong phi salenti sa sing pen klemran ji ki lechon dor khnang ki ay ki do senti pen kan mau ki ban kren no ya kata ka reservation policy lada kim kren mental lano kin kren ki don ba ki ong ba ki le betu ya kata ka bala jan ke MDC ke MP Henry kam dei ka kata ka ya kani ka reservation ya ka bha thung kam tung jam ka VPP ba ka hito hikla dep keren nado kaswa election Henry bom phathar uta usya hado mpadan bastu menta ndala thar ndala ya bang hangta ni sutho bengemi takada wat num sya pembi wat num sya ban pengop badai bakani ka dei tang ka bentar MDC ba MP election Henry ngan keren ya phi ka basai ka ya kani ka polisi ya kata ka jing pensung thu sipat ba 100 halor kani ka polisi la dep keren mdeire ka ba pembi ya kata ka kam election jonor tai tai intet polisi bon seza